Eroi try sesin pat ngai kembali pi barok haketeng ke badem portam ko jong jisu te hakading video ngan yo ban batai ke jing phohsniew ke ba pila phohsniew ba pi khet yo pathaw u jyrngam arteli bat pila kwa ban khet biang ta ba pi klem yo pat te pathaw ba jyrngam kani kerong jyrngam para bor ke kren ke jing kermen ke ke ba pila duwai kermen ha utrai ha ba pila le ke mon ke jong ble kermen ba yo ba ye kata te wanam kwa palat wanam kermen palat ya ka ba uble ulabu hapi uble hisin ba ai ru e kalang tam arteli ke kren e kalang tam bat ketu ke ba pidang kwa biang kamut kapen I ba pi klem yo kamut waju kermen palat te ya ka bom la ban long teng kidon kibru ki ba kermen ni ka bom la long ru te hre ha bangi kermen ngin kermen tang ke ba la ban long tang ke ba uble ru u shem sngo ba ka ngim de bangin chu kermen ya ka bom la ru ban long chu kermen bi chu kwa bi ya ka bom la ban long te hre ngin hon ha ke ba uble ai ngi te hre pathaw ba jyrngam te ka kren ba ke jing kermen ka long ka ba ha ta ba ngim de ban kermen bi ngin kermen ya ka ba ha ka na mar teng kibru ki kermen ni ka bom de ru ban kermen te kam long ken ka ba de te tang katahi ke jing mon jong kanika jing phohsniew te uble ula ai nga kasap bangan ai shibon jat kita wai te don ki badan kami kita wai ki jongi te ngi ai kita wai mi snyo kita wai penja nyo le ngi ai kita wai jak tha kita wai pangmat ngi ai kita wai ngi ai bon jat bah kita wai piles ki wood kita wai khat ngi ai kita wai ban pensenge jing hap ngi ai kita wai gastric kita wai BP kita wai shini ni ai kita wai da soup boy banai ni ai kita wai thyroid ni ai kita wai ethla ni ai ki sabon sai khamat ki bes ni ai ki sabon sai clean ni ai ki shampoo te ni ai ki sunscreen ni ai ru teng chocolate ru pangan batai te ki badan kami kita wai ki jongi pila ban phone ho number phone jonga pra arsan pra not arnyo sao te kapor phone ka de bet khat wai baji hadu san baji belum nyoban kurkui pi baro ya ro itu